Don bun ki briew ha kine ki sngi kiba ju smai haba ki ïathuh. Ki briew kim ngeit ïa kaei kaba ki ïathuh, ki ju smai ïa ka bneng, ki ju smai ïa ka khyndew, teng teng ki smai wat ha ka kyrteng ka jong U Blei ruh. Hynrei nga kwah pynkynmaw ïa phi lyngba ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno. Na u Jakob ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 12. Hynrei nalor kaei kaei baroh ko para bangeit jong nga, to wat smai, lymne da ka bneng, lymne da ka khyndew, lymne da kano kano kawei pat ka jingsmai. Hynrei kaba hooid jong phi to ai kan long hooid, bad kaba em jong phi em, ba phin ym hap ha ka jingbishar, ong ka ktien ka jong U Blei. To ai ba kata kaba long hooid kan long hooid. Lada ki briew kin ym ngeit palat ïa kata, ai ba kin ym mat ngeit. Khnang ba phi phin ym hap ha ka jingbishar, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada kim ngeit, ïeh ba kin ym mat ngeit. Namar ka ktien ka jong U Blei kaba hooid ai kan long hooid. Ka ong ruh na u Mathaios, lada ngin peit na ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 37. Hynrei ka ktien jong phi to ai ba kan long kaba hooid hooid, kaba em em, naba kaba tam na kita ka long na kaba sniew, ka ktien ka jong U Blei. Hangne ngi ïohi shai kdar. Ai to kaba long hooid hooid bad kata kaba long em em. Hynrei ba tam na kata ka long kaba sniew, ong ka ktien ka jong U Blei. Hato ngin kohnguh ïa ki briew, ngin pynsngewbha ïa ki briew lane ngin pynsngewbha ïa U Blei? Lada ngi kwah pynsngewbha ïa U Blei, ai ba kata kaba long hooid ka jong ngi kan long hooid. Ngeit phi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, ka ktien ka jong U Blei kam shah ïa ngi ban shu smai ruma, shu smai ka bneng ka khyndew, shu smai kyrteng ka jong U Blei. Hynrei to ai ba kan long hooid hooid. To U Blei u kyrkhu ïa phi. Amen.